Hakajingmi jokajing shasho unong nya trok haar ngot kibriyo kibadai shikpa shikun kata hakalai portarik unai luar 1,000% kalapelong ya kami gelaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ban bo ya kajing kentu syakinong nya kali bakidai ban bishar banya hapakitray ya kakam bat ban long merau. Ya kani lakran do president ke MCTODA uba mas landar marngar hakasengi kebaki lala ban yop diang ya kajing pan map na kibriyo kibasyo ya unong nya trok ubla itu kerteng kum uba sumar bha pelai uba nakasnong syangpung hasil char kata hakakhandai tarik urisau araja arpusan. Uba mas landar ulabu kajing kentu ya kinong nya trok da kabaong compare la dapi hab banyak ru ya ka trok kibalong try da ki barjala namar hakabakut kadai ka kambala hendrai dai pat bakin long merau hendrai hababat yo steering kidai ban sngau bagi dai ki kenrat bat ban susha jampat hakit try bakin le kat bamon kumbasha le uba sumar bha phlai lingba kajing jia sha sho ani kadai ka appeal ke jongi syakito ki parada khot jongi khamtam kinong nya kali haba kinya ya ki kali jonggi barjala nginomong ye magide gi parado hi ki haban kamai ban kaji habnya hi ya ki kali bana bar namar ba nakali ngongi ngimla ban yolut ban ailut ya kataka ki kali banya ya ki hanrenga suong ye kitang ngadi kawai to dialog ki bahusia bai balai ngilap nakani ka case mentang yo ba perhat ba nakali ngojongpi ngilap ba uni utrai kali na du bajia kani ka jingjia ani kadai ka kabangi kwa ababan keren ba pin suthu lang nakaliang jongpi kum kita kinong nya kali manadu bajia lai potori hadu kani ka khlimat ka mamenta ya kani ka kam nakaliang jong utrai uklamwan mi angi bat ni sngo ban ong ba sngo ba ban pin bishar bania ba haba pishakri haba pinya ya ka kali jong ubar jela sngo ba wat nom ritmen sim wat nom long ngilap ong kum kita kimrau ki ban syakri merau ya ka kam Henry habangi syakri ya kakam ngide ban long kenrat ya kakam ngide ban long kenrat ya kakam ban nginom aili ya kini ki try kali ki bade ki barjala ba kin le mon kumba le mon menta uni u try trok barjala ya uni parada khot jongi u bade no nya kali u bala iben yang ni u bahaka jenjara ka sitom ngi ha ban wan mare ngi wat ya ka kaliru nakaliang jongka police department hangiru daka baburam ngi kila map no, kila pak say no, kila penstat no, ya kakali ban say tang hapo shisngi. Kata kadai bangilap mangi. Tinggal kentu ya ki. Semua bakin bela berkiwe. Semua bakin aiman sim. Ya ki malik ki banabar jela. Semua ada perkhat arsin ya kakam. Namar haka bakut nda pila amat ka jing Kamut nakali ang jongki ki sulong tang kinong penon kam ya ki driver kasi jongi. Ka jinglap ka jongi bakini ki try kali ki badena barjela ki kwa abha ban ai bela ya ki kasi jongi ban phanya trok wei kalong ban light ya kinu ki jing hapo kari kasi kalong bagi penon kam barsa ka wei ru kini ki driver kasi jongi kidai ki briu ki bal kidai ki kita ki kinong bela ki bateri hok ya kakam kabaduna kabaibam mo kumta kan kaduna katulop bat kila ban sha bet kat ka bakile hendrai kini ki briu ki banaba lada ki trei ya kakam kinya ya kakam wadade kinong nya kaliru kim aili ya ki maliki jongki te nakaliang jongki ni ki try kali bana barjala ki khen ya kini ki parabri jongi ban aibala ki long ba balik ki aibala nama ki khen ba ka khamyo nong bat ki long ki bajam habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya